Nakaliang kinongilam ka Joint Action Committee against Casino na Riboy District, habakrench kilat patay kubor, hakakat Southrik Rizal, kilapan pao patba, bakim hun satya tangi kajingkren, ne kajingkular na umintri katanat kajana u James P.K. Sangma, ban penduk no ia kemiglaya Regulation of Gaming Act Arajar Arpway, bat kumjuk ru ia ke Casino Riboy District, kat ban nakaliang ke sorkarpan, kampat la ban ai da kajingtho ne ban penmi da ka notification. Syusyuk nakaliang ka Joint Action Committee kelarai bakanyat syakmat ban pelong daga signature campaign habaro kijaka ban persya iknikaan tak haduk bakasorkar kan khotno ya ke dorbar sendrai ban penpenapat ba ya kejing pendam ya kenikaan kalai kasino. Lada ka sorkar kadang lek kuman ka rally jong ka JAC kumbala penbet ban yat na nongpo Syamin Sekretariat kan yat bet syakmat. Ba on penduk no ya ne ka an jong kene ka the Meghalaya Regulation of Gaming Act Arpotway lembah bepas yang way ka notification bela penduk no ya kene ka act lan ya scrap no ya kene ka act tak kata nakaliang ka Joint Action Committee against Casino kan sa syong that henry kat manta ni thu ep ba nakaliang jongi ka Joint Action Committee ki program ki bangil abu ya ka signature campaign ki banlong lasai gas ngiru ni pat pensange henry ngidang la ngidang penyait bet bad hadin kene bangil adap ya kalau syai gasngi ka tayo banwan nakaliang jong ki lightly ki sang balang bat ka sunjuk ke romak syong ngin sa syong ya ka wei ka jingelang ka bangin sa shimrai hadin bangil adap ya sunjuk campaign bangin pelong ya ka jingai rally nang ni nongpo syaduk sekretariat bangin IT ya ka dorkas kata ka dorkas ka bantho ba penduk pendam no ya ka ka ak ka belong ka ak ka banwara ya ka jisniu hapo ka them ko riboy ki jungi lembah kaji lembah kata ketem khalai te haju ko por ngaso ban ai jumut namar ngayu i ka jingkren pa nakaliang James P.K. Sangma ka kasno nam ta ki Torres te kai ka ba ngiso ban ai jumut kum kita ki nong susnong them riboy ka namanta ka jingbet jingbiang jong kinong wan jong agai perthei ki nabar jong ka district nabar jong ka jila pat nabar jong ka ri India jongi kabang yo i menta kai bangi kam ba kayo kam yo jam jong ki kun samla ki ba up lembah ka jingwan jong kai perthai ngaso ban ai jumut lada ka sarkar ka shim khia lor kane ka benta kan ba e kum ka ka entry point ka ba ngi ki seng sautli ki seng balang ngi khi ban priyo ka jaka ka ba lembah ka ain jong ka the state Meghalaya State Safety and Security Act arja khandreu kabla penlong ya kate kum ka entry point handai lada lani kum ka facilitation center lada penlong ya kate kum ka facilitation center kamut kan bhae ya ka sarkar kan perkhat khamba shu ba kini ki local jungi ki banyak kali ki bodon dukan kaba kumulong hasikip ladangi ain uksa ka jindon jota kasno hasikim ru kumju ki penyait ya ka jingrung ki kali ki benabar la kilong kinunu ki kali ki bade jongpo India ru haba ki poi hang tai ki don ka entry point but hata entry point kimyo shu benrung ka kali joki claim kono ko permit re kiyo hi ki local hang tai ban ponokam na kali local joki na ka kali na ka bade na po skim ban yalam ya kinong ko kai perthai shaboro ka thain ka chaka joki